babon ba nga ban napi nga nong yepi teng ganyam em kon ra to lung kor jo jing song khia hadu kata em ngim la man le nga ngatip nga nong fi ngalawan na kata ka bentang nga nong yepi hei ba shwa ban mi ga sngi ban sum shwa nang ta sabah pat doi shira nga nong pitaro portalang Januari wow baladam le kon tau blay nong kurku yepi bro jisdam lada ong kon ta le bet Kida kloya ka bakin yat kejat nang ni chanu ru bakin yo ya ublay. Por Jisu wan nangata Ukraine Japan kata ka yuk ni kata ka jingkit manlat nya ka nyam ban wan ha u ba Pynsting ya ka jingkit jong u ka long ka Pynsting. Fiu Jisu Kwah ban Pynsting ya ka Jingim jong ha ba jong pi. Dei nama kata mo lada pi tip hinjat ka science kani ka jingkia ka jong pi hang ni ha pratai la pi poi ho banai pi long sting ba finum kia kat jo ka bamot ada pi poi chate tanga sun la sting ta tu jingkit perkat lupa pi la da fi de nong song jong ka beneng pi la de lupa bala sting na ka pop amen